Ka por kala biang bangin sedang no ia kene kijing seng hakne ka por. Tena ka banta ka balang Presbyterian Mauro. Nga pediang sembahai filang baro ki parbangai. Ki badon ha kaying ka jong belai. Ki parbangai ki bala ban yo i ban yasnok tilang lang ba ka jing seng lang ba ka YouTube channel jong ka balang. Bat ki parlok ki perjor. Nga pediang sembahai fi hakateng tribe no priming Jesus Christ. Ho nga sembahar ban pediang sembahai pastor ibu yau im badan rangkat bat ngi ko por pastor keblai shibun nak jela kloi pen rangkat bat ngi ban sim ke banta ban yasam ko bor kring jong blai i pastor i wan rangkat ro bat iba JR nong sebung i balong i dekot ke komiti balang Presbyterian Golfling ni pediang sembahai fi ruba But ni ngai in duai bo blai ni se ban ker khu ngi lang ba jong ko por bang isa kriyo blai ni piang so phalang ya baro hakiteng u tribe no prim ni Jesus Christ balami pat tengai ko blai Easter ke basuk ke bakaman ni filang baro blai norkat bat ngi habang isa kriyo blai lang ba jong ko por u blai nu ker khu ru ngi manta bro chiski Bat kisi ki por kinyan nanti jongi ngenyo amat ya kabor kajing pentamai kabor jong kajing mipat kabor kajing job turai Jisu ya kajing tep kajing yap bat ya kabor soitan te ki hap ki barit ruk biang sambai fi itanat fi don hang ne ngen sio sngo ru ya kajing ruai kerpang naga koyar jong jesang kena te kalong ke buram yang ikum ke balang, kalong ru ke buram ipi ikum kian hap ke barit, belain kur khu ipi benang san, hakajing lam kejong belai lang memensim berkhu jeng. Ya bas dang jangan por ngipai show belai, ban kerpat yo belai bisai ban penkentang yang ngepor, hakajing lam kejong, tongin duai. Ko kepa jongi bahabeneng. Ngai ngu ko try medon dekat bat ngia belai lembaga mit ke bedum senia. Ngilayo ban penjat haj ban tia pedang ke jeng dum jeng ke mit. Ban ki menem step. Namar baka mensim ke baim ya bamla persat hangi kum ki jeng tau ke jong me kadang sa hangi ko try dak jing snai ke jong me. Ngilayo ko try ban yasnok tilang lembaga jeng seng kena jong ke balang menem step. Hakajing seng sunrise service ko try. Kalong kasngi kajing seng mikan mau ngipiang sobha ko try. Ya kajing mi pat kajing ablay. Try babhala managapot pat ngidon hang ne tu try kum kabalang. Man pa ngipai shme ko try basdang jung nagapor. Nama ngipai ko try ban angu ime ablay. Nama malong blay babat an penyaj kajing mi hasla akak blay jome. Nama kata nado basdang kumne ko tribe apa? Isnai ya tribe ban penkentang ya kene kepor. Kalong kepor ko tribe ngiyo ban syakri ban maneme. Hapo kacing alamu mensim bako jema. Tribe ngiduaru isnai ban penkentang gidonut ke mensim jongi. Ngenlong ko tribe kita ke balak loy ban pediang ko tribe. Ya kajing syakri kajing kurkublay joma. Kejeng kerku nak kemanak tin belai kebini asau sipang por naik pastor balong usyakri bakor dor jema belai kerku ko kenrat ngen penteli kedonot kemen sim jongi ngen klet sipor kejeng ya keperthai kejeng sobha kejeng skausi kejeng kemen kejongka hanrei ko trangin pelai kejeng mojeng berkat kedonot kemen sim ngen ai tilut jema ya keban syakri me ko trai sim mengi ko trai ko mengilong Yala mengiko kenrat kat benginang ya caprang. Priang ro ablai jikar kerpa dengan skriberit damah ekipop. Nabe keningi pan ngidam teng ji sunang penembi. Amen. Ngin ya teng ji skring ngepor ngin ruai ke ba. Praposan. Kejing mi pat uji sukres. Kejing mi pat ukres. Lami Yesus Kristus menta haleluya. Gaski jing job torisa haleluya. Hakading na ulasha haleluya. Jingrem jongi ban suspa haleluya.
merosau tinggi dekat kejeng ruai ke ba pra phosan dalakut kejeng ruai ngas ba ban kerpat yai ba masar KS dingdo dekat komiti balangjangi ban semi ke banta ban pulai nak ting kejong blai badru ban bu ahmad blai ha kejeng duai kejeng ruai ke ba pra phosan Menta, Hallelujah. Kasih jingjo durisa, Hallelujah. Akadimna ulasya. Hasuai ka mangin yo man lang ho blai jing duai ngin sa skor ka to kan ne ki benta ga ktien ga jong blai
Kebangilaban siam kat kom ka gospel jong Matias kalanong kaba arpun nyaw. Kadekot kaban ribu haduan ripun riu. Bat kumju naga lenong kaba arpu pra. Kadekot kabanengkong hadu kaban riu. Iktien kiwa ongkum ni. De ha kabala syai. Kabalong kasngi hadien. Kabapen kre. Kirang ba leng do bar ke Farisi ke le lum lang hau Pilat. Ia ong go kan rat. Ikan mau bau ta uba syukur ula ong men bau dang im. Enna lalai sngi ngan mi pat. Namar kata te to hukum ban pen scam ya ke jeng tep hadu lai sngi. Bayo ke senran jong u kin nun wan tu no ya u men miet. Bat bakin ong te hakibriu. Ulamino nakibayap. Kumta ka jing syukur ka bakaddu. Kanlong ka bakham sniu ya ka badengkong. De upilat ula ong haki. Pidon kinong ap. Tokhilet pen scam kat bapila. Kila lete kila pen scam ya ka jing tep. Kida syon sap ya umau. Kinong apru kita don lem. Hadien ke sabaton te haba kasasai kasngi nengkong jong katayo. Ka Mary kanong Magdala kalawan bat katakaway ka Mary. Banjungo ya ka jengtep. Hakmiru laki jumai bakraw. Nabaw angelu try ula hiar na beneng. Bat haba ulawan ula pentulun no yaw tau mau kang. Bat ula syong halor jong u. Kemat jong u kalalong kum kalilie. Bat ke jan jong u kilalie kat kayor. Naga ba syep tiang te ya u kita kinong ap kilakiyo. Bat kilalong kum kibayap. Henry u tau angel. Budaya tu ula ong hakita kikentay. Duwat syep tiang pi. Nabangatip bapiyawat yaw Jisu ya ubalasa anarpna kumdon hangne naba ulamino kumbaula ong ale tukmi ya kajaka hakaba ulatia utrai ublay unkar kui king shaskor kajing pulin ka ktian kajang u dungin langaw blay hakajing duai aublay Baduk pa jong i wahab neng. Iwan hajan jong meko kan rat bi sa sisien pat ha kan ka step. Ya ka banai ngu ko kan rat bi ya ka jodor kat ka jong me lambat ngi. Lambat kis ngi ba ke por bahro ke balait no ha ka jeng ka jong i. Meladon kan lambat ngi ko trai bi ro lang ba jong ka miet ka ba yong ka ba dom senia. Baro si met meri musumar kendong yang ibat me bat yang i hakelang hok ti ki basbun bat ke badan bor ke jome me khlipat yang i ko trai bi bangin yo ban yang ye kane kasngi kabalong kasngi kabakerpang kasngi hagababe ko trai bi men arajas nem tam men sua mera job ya ka jing yap bar ka jing tep balami pat ko trai bi hakom kane kasngi takau try bi bakum kibangai satlak jong ka perthai ngi kan mahau burom ya kan kas ngi jing job thiau ka jong me ko munong pen em baronong sius pa ujongi lapen sitom lapen yap la sanar pna la tep ya me try bi ke kas ngi ka long kas ngi ka basakan mau ya ki jing im ki jongi ya kum ke bangai pateng la pateng Try bi na mga tangi don na ka pora ka yeng ka bakentang ka jome. Nakabanta. Bandra ke ban penon burom ya ka kateng ka don bor ka jome. Namar ka jing job thiau ka jome ka try bi kumta ko try bi ka jing job thiau ka jome na ka jing yap ba ka jing tep. Hakabu ka si mela mi pat ko try bi ka long ka jing kermen. Yang ibaro way po way banget baro. Bame mem sapni pat yang i hakata kasngi kabakado try bi ngi don naga de kapor
ban ngi ai ngu ya me ko trai bi e ba me kersyani ke kejahat ke batulot ke baswai ke jongi haga bangi laban mi na la ke jongi yang ki sem ko kan rat bi e ya ka bangin don haga re ka por ya ka ban syakri bat ban penumurom e ya me kerku ya ka wai pa ka ban tha ka bangi on pendap lang ba jong ne ka step na do ke jing ruai ya ro ke jing pule ne ka tien ka jome bat kham tam ko trai bi ing sios ngawi ka khubor nau syakri jome kabe dei lambat jong ka ne ka sni trai bi chicken ten ngabu ka jing kerpat ahmad jome isnai ban pen gertang ya lo jong syakri jome pastor ya agabain sa siem ban sa sam ya ka bentah ka jong iban ben benai ka khubor jong ka jing pen ka jome gebe dei ko kran lambat ka khubor istar ha ka ne ka step Kuma melakar ku ya jong syakri jong me meladon kat lama ke jeng pen krek ke jong. Hai ko trai bon yeng ban plai ke kubor ke jong me. Ka wei pa ka wei ke kentin ka ba mino na ka sentor ke jong syakri jong me. Kan long kepada kabur ke jong mesim ko jong me. Bat bakan long ko trai bi kata ka jimbam ka pada mesim. Na ka pada jong i wei pe wei kum ke kon ke basius pa ke jong me. Bat habang ini oban mi nang ner ko kadang ini mi dak ke jeng kerku ke ka saitam ke jong me. Bangin kan mau ko try biet hakis ngi ka jiyat lenti jungi hakane ka perthai ba me mela job na ka jing yap ba ka jing tap bar kum ta ko try bi kalong ka jing kermen yang apa dang hilang paro bangiru ko try bi ingin yo ban mi pat hakata ka sngi ka bakado ben gedang ya ka ding syakri jungi ko try ka wei pa ko wei ka bentah ka mangin pendap kendalong ko try ki bi besyam soba hakmat jome isne ban korku nakamata ka jingi seng kena akabagin ai ko tribe ka kubor ka jingruai ka ban pen krau ya ka burong ka jome tribe itu isne long lem ron kalamat ki balolon kalamat pai lang jome ro badon na ka step inyo ban pediang ya ka jingkerku bidai biang kon ka mon ka jome bad bangin so ka men ha bangi mi na ka jing ka bagatang ka jome ngiyo banesiam ngiyo banesyakri ngiyo ban saki ka tang ba im ka jome do isnai ko traiban pediang yang iku mende ka mangilong damap ya kipo ki bubon barok ing sosi ya ka man jome halakas ni na baga keteng ka jong jisu ngaduai amen. Ngai pen pau je seng brom ya imasel ke es jing do blabu khmat blai jing duai baru blapulin ke tin ke jong blai ba bren ker khui phi lamba ke jing syakri pidon ban ai na ke banta kris bat ka balang hakane ke por pat ngin poj ke ke banta ngin yo sngo ya ka khubor istar lang ba ke sor jing ruai jong ki hap ki berit ya kana por ngin yo sngo ya ke jing ruai kerpang na ke jing kwayar jong jiseng kena jong kebalang presiden moro. Tihadin kada ladep ya ka yo sngaw ya ka jingwai kerpang ngin yo ban lumno ik jing aingu. Ban ladep lum ja aingu ngas ka ban kerpa di temensan assembly. Ban duai pen kentang ik jing aingu. Ban ladep ban pen kentang ja aingu ngin yo ik jing pen bana. Ka jingwai kerpang na kawar jing sang kena ban lum jing aingu bat pen kentang ja aingu temensan assembly bat ka jing pen bana. Jesus Christ, ang nabulasya.
ini dua. Iwan bandam redik selajat ke bakuj jong meau blake pa jong i bah beneng. Melai ngi kene ke step ke ba pernai ko try. Bangila ban mi na lagi jong yeng ki sem ke jong i. Ban kiu saka yeng ke bagentang ke jong me ko try ya ke ban yo ban bane ban pendan berom ya ke teng ke im ke jong me. Try kan rat iwan ban aingu ya me na mar ke jing don rekat ke jong me ke jing im ke jong i. Bat kham tam ko try na mar ke lat ke jing pen im. Kemamla thau na mata jongi ki breu ki bala jat ki bala ram mala phai lo jong khon bala khamar we jong me ko try ban wan sang ne ka pathe ban shayap halor ki ding phna na mata ki pop ki jonga ki jongi bat try kan rat ha ni ka ski ko try bala job ya ka bor jong ka jing yap bat try kan rat kani ka long ka ski jong ka jing kan mau ya ka jing mi pat ka jong me ya rap yang iko try leng bagan ika por habang idon na po ka yeng ka pagkantang ka jang me ko try damanis na iban kata yang iwe piwe daman sim akhoy ka bor jang me mahabang idon na po ka yeng ka pagkantang ka jang me ko try nginyo mat ya ka jing sok ka jing tengan ka man sim ka jang i hoy mi i ko try ngi wan na pneng ka ka por leng ba shibon ki jing ket ki bakya ki jing im ka jang i iwan ro ringkat bat ki pop ki jing long tingit ka jang i Raya rap yang iko try kan rat bangin yo mat yang jing pen em ke jang me kam tam ko try ngi dat wai leng ba kan ka por manis nei ban don kat ko try yo lo jong shakri jong me ko try ko masa sam ya khubor star ha kan ka step is nei ko try kan rat pen kop yu da ka bor mit sim ma khoj ka jong me ko try bagi ki jing pen kre ki jing breu ko try kan rat kin long ke jing pen janai na ka khet ki jing is nei ke jong me ba try kan radu pai lang jong me ha kan ka jing ka bangtang ka jong me ko try min yo ban mi na kan ka jing ka bangtang ka jong me ring kat bat ki khobor ki bagan sae na ka khet ki jing snei ki jong me try kan rad ha kan ka porong i wan ka mat jong me ling ba ki jing ai ki baret ki jong i ko try ki balong ki jing ker khu na ki kam ki ti ki jong i ko try we pi we ni dat wai ko try kan rad meni snei man kan khu ye ki ne ki jing ai ki baret ki batlot ki jong i Bahkan kano kaban benta ka balang ka pendon kam ko try kalong ye ban pen kraw ye kalama ka gospel ka jong me domini sneban ker khu ye ki ti ki baret ki jong ko try na du ki hep ki baret ki balasan rukum chu ko try benginang yo ki met ki bakot ki bakya benang ker khu ye ki kam ki jam jong ni we pi we ko try bat kam tam ida duai men ker khu ko try ki donut ki men sim ki jong ko try bangila ko try kan rat ban ai ya ki donut ki men sim ke jongi ban shakri ya me kat ba me hi badang pesa ingin ni sla kendau ida duai ko try ling ba kan ka por men isnei ban don kat ya ki jing shakri ke jongi bangin yo ling ba kan ka ski bro ko we de men yalam ko try kan rat de men sim ko ka bor jong me sngeu ban ma bro ki pop kireng kang ki plat ha kerteng jisu ngi duai ban ki pan menta bat shibom jukuru amen. Ngi pen pau je so rom mi ajas ki bla lom ki aingo itamen san esem ni bla pen kentang ki aingo ba itamen san wan sweat ya setri jong ka balang bla ki jong pen bana ki jing songu ka ba kerpang ka long na ka banta kinong ruai kerpang bla ngi jong ruai kerpang lang ba ka koyar jong je seng khna habang ape je phi ki dap ka jing kemen Layo ban ruai kene kesngi ke bakrau kesngi ke bakentang ke jingmi pat utrai Jisu trai pilruai Jisu lami pat hakaburam ngini ro yo Jisu ngini ro uski bom jukut amo bleu kpa bleu kun bleu mensim khoj ke bleu shibun khap ke barit ke bleu shibun yak jingruai ke bapila penskau pedang jingin ke por ke badon haka ke khubor bleu nang ker khui phi penang san ha ke jingalam ke keti ke jong blai mentang la dai ban poi ke benta bengin yo sngo ya ke khubor Easter tengidon hapdeng jengi han ke por ya i pastor Reverend Ibi Yau Im pastor sisen pat na ke banta ke balang ngapdiang sngo hayu phi ban ngapen pau ru jing sngo ngu sngo borom ya ke jing la klo jong phi ban shim ngde banta ban psa yang iki kun jong ka balang daga khubor Easter langba jong ka negapor ke jing dua jing ka long mo blame se ban ker khu yipi pastor
ban kham tam man ker khungi lang baro ki yo sngo bat yo ngap ya ka khubor ba phidon ban sam apneng jongi langba jong kan kopor naga banta ka jingi tip lang jongi I pastor Reverend Ivi Yawim idon haka balang Presbyterian Kolfling dei paramarjan jongi hang tei nama ke Kolfling bat ka moro gidei haka bodar tei pastor ngisau jani fi bat idon ru haka jong ka balang Presbyterian Kolfling ke badai haka distrik Pentorum Kra jong ka Shillong Rilum Presbytery hoi pastor idon I longing long sam jong I bat iwei kun ngai kublai iru pastor bin nang san pinang roy kerhai hakajing syukri pidon ban ai na kabanta ukris bat kabalang kene kamlong kesin kemenengkong I pastor ban don bat ngi kalong kesin ke baar hak level jong kabalang bat ilawan teng ru cisin rengkat bagajing sang samla nang banta kata pastor kublai pelalong belakloy ban pediang yang ikum kabalang ya kajing kerpat jong kabalang ngangai bakadai kajing alam bat kadai hi kajing alam ko jong blai te hashwa bangin yo snow yo ko khuvor istar na pastor Reverend Ibi Yawim ngin ya pen kre ik donot ke musim dengi da kajing ruai ka ba pra kajing mi pat ukris usim boneng lami unong penem kibriu da buram pernai hi nakibayap lakiu Shaneng lakiu unong bakli ban kre kaying shongne yangi riu khoj baro kin mi na kajing dum jingyap hadur utrai jongki blakup da jing bamyap kin sayo kiu shala utrai shong lembat u hasuk klemwai baro lai lik rekod kajing ruai ke ba pra habakot kajing ruai ngin yo sngaw yo khobor lang bai pastor jing na kapor Lami unong pen em kibril dam burong penai hina kibayap lakil shaneng lakil unong bakli ban kre kayin shongne yangi Kut barokin mi nakajing dum jing yap adur utrai jong ki blakup dajing bom yap kin sayo ki shala utrai shong lembat hasuk lemwat amba putih on tang bats papa yo pateng kin riwai kababang lami usir uneng dapur kajing Bajong umakilami ban om yapshu I teman basani bapenyat ya kan ka jiaseng akan ka step ka bamenta ka balong ka jing syakri ya ka bangin yo ban lek kaman namar yau jisu ubangi syakri ka bakum kan ka sngi ulami pat di pastor in charge jong ka balang ki teman basan baro Kit khot jaga komiti balang lembat yapi baro upai lang bala sius pa jong trai. Ngai kublei yapi lang baro aka kerteng ga jong nong pen em jongi o Jesu Christ.
Ngawan ra ru kajing kublay nakabalang Presbyterian Golf Link. Nakaying kasem kajonga bat nakaliang kajongi baru arngut. Mga lembat i perlong ibalong idikot ke komiti balang jongi ba janang spung. Iwan ra kajing kublay ista sonde. Nakabenta jong pi kabalang hibaro kaway. As ngukumen shibun ba kum ka program komiti jong kabalang. Leng bai pastor ijong pi pilala pat sasisin ban penyok benta yang usakri barit jong turai. Naka benta banyo banya simbenta haka bakum kani kasngi daka ban sam ya ka kubor ka ketin ka jong blay. Kublay shibun ublay nang isne ban kerku. Nakabenta jong pi kabalang hi barok kaway. Lengba jong kani kapuan. Nakaliang kajonga. Kamday syu kumbaloang iteman besan charman. Kasin kabaningkong nakabenta banyadon ringkan bat pi. Ha kajing syakri jong kabalang. Bat kumta ngasngu it ngasngu burom. Bat ngangai skem bat dona pedeng jong pi kiba itu dur khmat yang Bat dona pedeng jong pi ru kiba ngilaya kendu banya songkai ru. Bat dona pedeng jong pi kiba dang long ki khmat mai. Ngakermen skem ba ublay unang kerku ya kabalang kajongi hang teh gofling bat kabalang kajong pi ni mauro. Banginang long kabalang kaba ims ngi kaban ban syakri ban pendon burom nya ublay hakis ngi kipor ban wan ki para bangi biin namar bakadi ka jing seng shpho beje badi ka jing seng ka shpho beje ngi sngo thu ibabun na pedeng ki badan hakani ka jing seng ki dei ki hab ki baret nagata kadaw nakabenta jongi ki balak hamsan. Ngin ya isya, ngin ya keren lang lem nakabenta jong kiro. Bat ngin ya keren ru nakabenta jongi. Bat ngan penlingkot kat bala. Ban keren ya kani ka kubor ling ba kani ka step. Kihab kibarit kibadan nakani ka jingaseng. Ngan ya thu ipi masendrung hang ni hapo yang mani. Kamen sim jonga kaslei bat ka kemen. Namar bangayo i katni piadon hakayi ngajong trai. Kajing kemen kajong piru kapen pau. Ya kajing i kajong pi ban syakri ya ublay. Pila syong hang ni hayeng mani nadu sipau siteng. Bat menta kalapoy kumba sikenta duna Bat ngan kerpat ya pi pin syong sipang pastor inom keren slam ra bat pet sanga sini ngan ong ye pi kublay shibun ya kajing ruai ka ba pi ai ngadang sngap baha ngadang kwa ba pin beteng biang tambah kal akut no pi ruai lingkot baha di sada di balong ong ban ruai biang sesisien tambah kan nomlong kumta ti nak benta jong pi ki hab ki beren ada ni we jing itu khana ijinga tu khana ibalong kum ni sngap don hakaway kasngi don laingun si parlong kita gidi parlok senrang pitip kini baru laingun kia iej baha om tang ba kia iej henry kia shrut ru sautu ambong ya shrut dah hakaway kasngi kia songkai. Batkat ba kidang ya songkai. Poi kajing ya shrun. Kia shrut kumno fitem. Kia penhe baklan manga. Ong tau we klan manga. Ong we klan manga. Perlok uba ningkong. Uperlok uba ar. Bat uperlok uba lai. Ong utau perlong uba ningkong. Poi syakajing ya tenjuk bor syalla ijong ipapa sngap.
Ong tau perlong ubaning kong ong meyatip ne em. Ba ipapa jonga ila dep ban lek ban kiu syadu syakliar jong ulum Everest. Uta perlong baar bat balai kiong syadu syakliar. Uang em harum kendian. Badat kendian. Uperlong baar pan uang kumno. Uang papa jonga lei. Isim ya uknam bat ya kerenti isum ya uknam syadu syapeneng. Ong tau perlok ubaning kong bat balai syadu syapeneng. Hatibian kendian. Ong tau perlok ubalai papa jong alai bam jana khmun. Tau perlok ubaning kong bat bar ong bam jana khmun. Hatibian kendian. Toh. Apa nyebab nem kendian? Toh. Sengapat. Ya ke kubur istar moh. Mana fila iyo ke porsan baje. Dia sengapat mentah. Haka jesing ke bersipau. Ke kubur istar. Ke bayi pastor iwan ra. Kan longkum ke jeng hikai. Kan nom desu ke tu ke jeng yatu khana. Ke ba fila iyo ku menem step. Gajing itu khana syapang gajing let jong kameri Magdala hakapor syuaban syai anu man ra syu da kata ka kubor hari ngak ma bapin yo bantim bangan bu kumnis ngam ngan bu dakane ka phang pedeng bangin ya keren bat kata kalong kan long kumno lada gajing mi pan ujisu kamdon ngam kan long kumno lada kajing mipan ujisu kamdan. Tak. Don uwei unong lek bertong lani utau magician moh. Kitu ki balik jadu tu moh. Uta kadai kebaja sisa kan ya. Uni ukerteng hari Houdini. Udai ubalakha ubalahe lasan hakari Hungary. Uni magician uyam hakasnam shihajar kendai spa arpun riu. Hakapur ka jong uk ba uyo ya ka burom ka bakrau berkata ka burom ka bakrau kalong ba ulong kemuta magician uba bet bat bet ha. Hakapur ka jong Uni utriem bahang haka benta kumno ban perlaj yalade ne ban mi naki ki jaka kibam ibet lani kibam la ban long la ong ba uni hari ulong kamet kalong kum kajri ki itu am kajri kamet kajong hari kalong kum kajri bat ulong ru kum kajing kum kamiau lada set ya ka senduk yap ru ulaj nang ta. Balada set ya hau bilordut ru ulaj ngam. Nang ta bal lada set ya hajil. Balada te ya dakinar ki baklan wat hang taru ulak ban lan. Ngam ka jinglong trim ka jong bat ka jinglong trim ka jong ka penlong bau nyo ya ka nam ka burom ka bakrau. Henry hau Oktober kat kendai spa arpun riu une ulayam. Fitip anda ulayam. Shwa ba unyap uong ya kani ka kentin halaka jong kalong. Uong balada unyo lat unmi ru na katliu jingtep kabalatep ya Ban lada kalong kumta ngan saya kendu pan ya pi uong yala kajong kalok kumta uong ngin saya celebrate anniversary nakabenta kajing yam jonga kani kalong anda bulaklan anda bulayam man lakasngi bat haulum jing tap jong niu hari jong ulong kali bu membati bet bat anda baka bu membeti ka jingmut ka jongka kalong kenang ba unyo ban iman
onda bulami nang ta natliu nakata katliu jing tem bat kale man onda ladap si benai arbnai ba onda ladap sisnem uni hari ummi syu lanu ru bat kale sile kumne bat ka ab lakumba ship house neme bat anda baladap ship house nem ka jing khlat ka jong u kani kalok ka shimno kita ki mombati namar bakata ka jing ong jong ulok ujong ka ubalong hari kam syam la urlong ki hep ki berin ki para bangai be ka jing yam kala job yau hari ban syam la ban lajem naka kajing yam ru kalalam yau jisu labu yau jisu hakajing tem bat lakhang ya kata kajing tem dau mau ubahe berubah pelun bat akasil jongka Roman government lashon hau tau mau Henry akasngi kapalai ujisu lamipat bat kajing yam kamla ban khang ya bat utau mau khang umla ban bat ya kajing mipat kajong uji Sukris nakata kadau ki para bangi be bat nyepi ki hab ki beret uji Sukris udang syamla don shu apo jong uta umau khang Henry menta uladon bat lau jong pa hakhet jong kajing longs banyasan nakabenta ki pomp ki jonga ki pomp ki jong pi shubu lada kini baro kim syam laja ngap heb berit lada ya ujisu syam lada syam lami pan kajing yam kam syam la ailat ya ujisu ban la kum yau hari shubu lada kalong kum ta kai kabanja kan long kumnu lada kajing mi pan kamdon nakata kadau tungin ya pej akan ni step lengkot kumnu upol uyathu hakashiti ka baningkong sekinong kurin kalenong ka khatsan kat khot ka khat ar hadu kat khandai kumnu ka yathu bakan dia ayu lada kajing mi pan kamdon kani kadai ka benta ka mama phi ki hab ki beret nadu ba pidang ret kumne na ka benta jongi ki belasan ru ngidei banda tip banda perkhat sani bah namar bakani ka jinget ka jonga ba jong phi ka shong hakani ka jingjia ka balang ka yeng hadu menta dei namar bakanget haka jing mipat ka jong jisu daki milian ki brio ka perthai ki bu ya la ka jinget haka ni ka jingjia namar bakalong ka basisha nginya pet lingkot kan long kumnu lada ka jing mipat ujisu kamdon ka baningkong yathu kane ka ktin ka jong ublay ba ka gospel ukris kalong ka baduk bor lada fidan ki bible hakiti jong phi phila ban pej nganom pulishu namar ka sasyem ya ka por ka khon ka bakhat saw nakane ka lenong jong ka sithi ka baningkong sakinong kuren ka yathu balada yau jisu syam lapen mipat tikum ta ka jing ya lap jongka kan long ka baleno ngap kamut ba kani ka jing ya thu ka jongi nakani ka jaka ka bakentang nakani ka ktin ka jong ublay kan long ka baleno lada ka jing mi pat kamdon upol uong balada omdon ka jing mi pat ka kubor baro kan long ka baleno ka kata ka kubor ka jongi kalong ka kubor ka baublay ula it kata ya ka perthai hakabula aitino yau kun bala kamarwai ban yap na ka benta ki pop ki jonga bat ki pop ki jong pi
Usyem na ka jaka jong abat jong pi ka hok ka bangi de ban yo kum ka bainong jong ka jing bom hong. Usitom bat jenjar bat ulayam. La tap ya uha ka jing tap. Lais ngi henrei ulami pat da ka bor jong pau bah pedeng. Ula kieu sya beneng bat menta uterwai ka jing job. Halor ki bor jong ka pop bat ka jing yap. Leng ba ka ding pna bat ka jing job leng ba ka jing mi pat. Henrei la da yau Jisu Syem la pen mi pat. La da ka jing mi pat ka nom don. Ka kubor jong ka gospel kan long ka ba klem ka bor. Ka thong jong ka jing ya lap ka long ban pen penaya ka kubor ka ba pha syapang u Jisu. Henrei klem ka jing mi pat ka nam long ka kubor ka ban ai jing kermen ya kita baro ki balak ban yo sngo. Snap ki hap ki beret. Pidon ki parlok ki jong pia school mo. Pio sngo na ki Sunday school chapang ka jing hikai ka jong imes i jong pi. Ikai chapang bau Jisu ie yang abat ya pi. Usyayap halor ka ding pna. Ban pen yang abat ya pi ban pelaj na kata kapom. Nang ta uji su hikai bangin le amno banginnya ie parlok hi banginnya ie chi parlok. Henrei ya thu kani ka tin ka jung blai kani ka stem balada ka jing mi pat kam don kata baro ka ba pitep bat kata baro ka ba pia thu syaki parlok ki jong pi kilong ki baleno ei. Henrei namar ba ka jing mi pat ka don ka ei ka ba pitip ka ei ka ba piatu syakiwei ka don ka bor hakata ka ba pitip bat ka ba piatu perkhat ki para bangi biin lada yatu khana syapang ka gospel klem ka kubor ka ba baro ngin mi na kata ka jinga seng ban syem baka dei kata ka kubor ka bam sngo tenat ka kubor ka bam dan ka jingkermen. Pila ban mudur hakaba pikren bat nu syapang ka pop bat ka pop ka penyaklat ya ubriu na ublei si junom maka dujok ka jaka ka babun ki ksan ka jaka ka babun ki nyang lartham ladau tau briu ba pikren syapang ka pop ladau kwa ban laj na ka pop bat ban syam ne ban sok bat ublei unbu jingkeli kumnu ban laj na ka dujok ladaya Jisu Kris Syem la pen mi pat. Ka jubab ka ban mi nangi kalong dan bok mu bapin la ban laj nakipap. Henrei ka kubor ka bangi pen bena haduk menta ka long ka kubor ka baklem duk bor. Namar ba ka jing mi pat ka don. Uji su udang bat uyai hanga bat api. Upol uong syakinong rum lenong ka baningkong ka takot ka bakat riu uong kumne ngap kan pule. Namar ngam ngolek ranya ka gospel ukris nabakal long ka bor ublay ya kaban pen ya uway pauway ubanget ka kubor babhajong Jisu Kris kadon ka bor namar ngin syam baki briu ki kala ka bamut ki kala ya ka rukom na ka kubor jong ka jing pna bat ka ding pna u Jisu Kris ka ya thu ya ka jing i u Jisu yangi bat ka jing mi pat jong u ngin syam baki briu ki don pat ka jing kermen ya ka jing ka ba shalendat ki drug addict ki alcoholic Kejing yakin at siyang sisem ki koy di kila syate syak kuma ki bor jong ka an ki briu kila isi da ki imlang salang ki ne baro ba ki sngaw ya ka kubor ka jong Jisu ba ka jing mi pat ka jong u kawan ra pat yaki bakin kelah ka jing ba bakin yau Jisu ka benta ka baar nakan ni ka lenong bat nakan ni ka benta ka long ka jing jongi kalong kabalen no ay kajinget jongi kalong kabalen no ay kanika kran syapang kajinget kihap kibarin sngap nganya thu yepi dan kawai kajinget thu khana syapang hakawai kajinget seng istar sonde kumne udan tahu pastor anda namar bakaje seng kabuni kihap kibarin kumni kumbadan mapi tahu pastor uang kumni uang manu balayoi
ya ubriu ubalayam uempat baru tiki kena kata kajia seng kisngap jar ong harak ti ladadan balayoi manu omdan barakti weu kena nadin du ura ong ngalayoi ong ta pastor ong manuta ong undertaker sa to utu ditang kajing le akai mo umdai ban ngen nang ta udon tau Chris Angel mo baru ngitip utu nong le bertong tu magician tu jongkari Amerika hakawai ka shu ka jong u ayo i dak khmat ya kata kadon hakane akapul lani hakane ka swimming pool bat kibriu paro akata kajaka kibun bahaba kia pet ya ka jingle ka jong u ka shu ka jong u uyat hajrong jong kata ka anu layat nya siliang anu layat baru kia tak keti ban abang perkat ya kata ka uyat bat ngangi scam na benta jong pigi perlok samla bat jong pigi belasan pitip ya kata balada pio i shisha uyat balada pio i kumnu kum kita ki jingle ki ba pem perkat ki ba mlak ban long lada an keli ya pi ngej ni pem ngej pi arta tien ban ngej namar balai ba umla dalilai ubriu unia ajrong lada de bom nang jingi ku mangalai te kum sisa bai em rong bai blom dai sapa Henry kani ka Bible kaya tu bau jisu uyat hajrong jong ka duriau pinget em dai kata ka de ka jinget kan nyem yo i Henry ka balat kho ka tin ka jong umblai nginget nyem yo i ya kata kumba ka yo i ka merino Magdala syapang ka jing mipat ka jong jisu ka yo i dala ka jong ka khmat Henry arajar senam taman suala record hakani ka tin ka jong umblai bat ka ei ka bangingi yo menta ka long nginget namar bau jisu lami pap kumta ka benta ka baar ka thau syapang ka jinget ka jong abat jong pi baladaya ujisu syam la penmipan ka jinget ka jongi kan long ka balet no upol ubeteng balada ka jing mipat kamdon ka jinget kan long ka balet no hadu katnu ka long ka jinget jongi ladaya ujisu syam la penmipan ladaya ukres syam la penmipan kamut bakini baro ki bangilayat hu khana baya kita baro ke bapi playo sngo leng baki sngi ki por lejno syapang ka trien ka jong blai syapang ka jinget ka jong yau jisu kris ken long tang ki khana puris kam sudah bat kan no mentoy bangin ngai le pediang yau jisu pila ban em kat ba pikwa le kat ba mon ka mensim keren kat ba pimon ban keren namar balada ka jingmi pat kam don ngin dam da pen le jingmut palat ya ka jingen bat ngin le bom salia ya ka jingen ngangai babaro nangi ke badan hang ni nadu mapi ki hap ki baren hadu ki bela santam ngidan laki jong ki jingkwa aka jing em ka jongi ka jingkwa banya shem yanu ya ki bangila ban shania klem artatin bar kita kin long kinong ya ram lan kinong ai men sim ya ka jing em ka jongi kum kan nuksa ladang ngitien kali mo ngithiet kali na kinu ki company unang batai hang tu te ustad bha balada don kitu ki baterai ya kini ki jat kam hang neru ngangai skam bat ngayro ya ka jingla ka jong pi ban pen snau thu ya ki nong wan thiet ki pen shai bat ki pen i ya ki jing bha jong ka kali bat akabakut kin ong bakan don ka warranty
Sisnem lani arsnem haki benta jong kakali kajing pan kalong baki niki warranty kapor kayan bat bangila ban syania yaki tangha itu ipor ibalabu kajing yadai kajong ibat kiwairu kalak ban long kumju kan long kumju ru balada yau jisu syam la penmipan nginom la ban syania teli hau haduk kebakun bat ngimla ban syania syaka babam jukut penban ka kubor ka basngau tenat hakan ka step kalong baka kubor ka ba ai mensim ya ka jinget ka jong abat ka jong pi kalong ba yo jisu lami pat nagi bayam kadai ka ba shisha bat kam dai ka ba shuong manore Henry la thok yaka ka tien ka jong blai une ujisu unam thok ne syukur yang abat ya pi dalai leiru unam eno yang abat ya pi bat ngila ban syania teli hau bat ping bat mangiru ngin yo ban em hau upol uong syakinong galatia arar pau ong kumnes ngam lasa narpna yang alem bat ukris penban ngaim Henry mangasyu Henry ukris ken uem hanga bat kata ka banga em mentah ka do nga em da ka jinget ken hakaba ukun ublai it yanga bat ubla IT no yalade na ka benta jonga namar bau ukris uem pila ban syania bat ban nget 6% haka jing em ka jong pi hakalong yeng kalong sem ka jong apat jong pi haka jing dai perlok ka jongi haka kam ka jam ka bangitre bat ya ka ban sawan jong ka jing em ka jongi nang ta ka benta ka balai kalong ka jing pen em ka baklem ka jing mut ka bible ka yathu akan ka khot ka bakhat nyau jong ka ka lenong ka bakhat ar ka bakhat san ka ong kumne balada yau kris syam la penmipan ka jinget jong pi kalong ka bathala pidang sa haki pop ki jong pi lada don ka jing mipan ka jing pen em kalong ka bamdon nong rem lane ngan bu ka ni ka rukom lada don ka jing mipan ka jing pen em ru kan don barok ngitip baka jing pen em ka kular ya ki jing mam ya ki pop Henry ka Bible ka ong balada yau Chris syam la penmipan ngidang don sa akapop syam la mam bat ngi hap hi ban kit ya laki jong kipop ka jing pen em ka kular ya ka ban sawan ka jing em ka jong abat jong pi ha ka jing mi pat bat hang tangin sayo ya ka yeng syong ne ka balong ka peneng Henry subu balada don ka jing mi pat Shanu kan ni ka mensim kan poi ni kan len ka benta ka bakong san jong ka jing pen im ka dei ka jing map ya ki pom bat ka jing kular ya ka jing mi pan bat la dayau jisu syam la pen mi pan nginom yo mat ya kata ka jing pen im ka jong u jisu kris berkat bha ki ham ki beret berkat bha yang ibaro ki beret kan ni ka jing seng balada don ka jing mi pan Manga bat mangilang barok ngi hap hi ban kit shirenjan kapom hakmat ublay bat ladang ya kit hi ya kapom nginam la ban ya wan akmat jong blay namar kapom kapen ya khlat yang ngina ublay ubakun ladang idang don na kapom kamut bau blay udang ban iki pop ki jongi persyak yang ngi ban yo ya kajinga slok bat ublay kadan kam yang ngina namar kata baan yo mam ya ki pop kumta klem ka jing mi pat an amdan ka jing mam lada menta dan wan ong ngabat api nganang mut bau jisu la siu spa ki pop ki jonga halor ka ding pna ngila ngi hoj ngila ban ong bakadei ka basisha namar iwei kurin khat salai ka ong bau kris ulayap namar ki pop ki jongi Henry ngan ong ya pi baka jing mi pan kalong ka badan kam na ka bentaban yo ya ka jing pen em upol uong kumne shikinong room saw arpusan uong yau bela IT no na ka benta ka jing palat jongi bat yau bela pen mi pan na ka benta ka jing pen kesan jongi
Kadau bau Jisu lami pat kalong ban penkesan bau Jisu long bahong. Baki beriu kin yo ya kejing map baba kin yo ya kejing bom jukut bau Jisu ngiru barok ki banget ha ungin yo lem bat hatu kum ki kun jong ublay ngim dai mo haba kum kan ka step ban aingu ya namar baka jingmi pat kadon Jisu kabami kalong baka jing pen kam syam la long kabak lem nong rem Henry ka jing pen kabadon ka nong rem bat kabadon ka jing kerman ya ka jing kaban sawan kabak hadu kabangan wanra hakan ni kapor kalong balada yau Jisu syam la pen mi pan ka jing jongi kan long kabak kordet Lada yau Jisu syam lapan mi pat. Kajing jongi kan long kabakor det. Namar ubriu baro udan la kajong kajing kwa. Kababha ha kajing kajongi. Bat habangi ngida kenjing kenru yaki ki bangi dei banle. Ban kita ki bangile kinwan ra ya kejing ya pher nakabas new syakabah nakabah syakabakambha ngangi skem baro nangi kerpang yangi perlok samla kebedan kene jeseng habangi nakane ka perthai ngida perkhat seni bha baladangan trei ya kene ka kam ayu kawan ra ladangan le ya kane karwan ra kumno hadin habut jong kejing ka jonga Bat ladangan la ban ban syakri ya ublay kat ne kumno kan long ya kalaway bat ya ka family ka jonga. Ngidai banda kenjing kenya la ka jong ka jing Subu mentang ya mentang yang padala ban lek ba hari ka jing khmi lenti ka jong ngihi ka long marway ba kala ngin la ban lek khambha ya ka bangile mentang. Subu nak benta jong pi ki hap ki beren. Pi lalong school. Menta pi la ya syong ki kelas ki jong pi. Dan na pleng jong pi ki ba syong kelas 5, 6, 7, syong kelas 4, 3, 2, 1. Mo? Menta menjem senam pi 1 balai. Mud mentau senam pi hap banyelek pa banwan ra syakaba khambha ga jong puli ga jong pi ka pamut pi hap banwan baning kong. Dai. Dia kata ka deka jing kan. Bat haba pi kum ki hap ki baret kum ki kun ki jong blay pi day banda ken mau bha. Baka jing ka jong pi lasai lasisngi karwan ra ya ke ka bau blay uyo ka buram. Nakata kadau hang niru habangi nget yau Jisu. Bat habang isanya telihau ken mau ngikmi lenti ya kababha Henry ong kan ni ka khot ka bakhat khandai jo kan ni ka nong ka bakhat san jong kan ni ka shiti ka baningkong shakinong keren ka jong pol ka ong baladayu Jisu syam la pen mi pat ngilong ki ba kordet tam naki beriu baro ujing keli udak jingkeli bahe umi balai kajubab kalong namar baki ki baro ke bangi ki sulong ki ba sulam ler sudah ki ba suthok sudah lada Jisu syam lam penmipan lada ka ista kamdon kanika jing kalong ka baklem jingkermen ban kini ki baro ki bangi le baro sikata nak benta ka jong ki sulong le no ailun lada yau Jisu syam la pen mi pan ngisu pen le no yala ka jong ka jing tang haki ki ngale singala ban bu de kini ki kentin bangiat hu man la ka sngi utrai la ne man bangi rung si ki ying ka jong pi ngisu penut kai ya ka por Henry ka bas ngau tenat kalong namar ba yau Jisu la pen mi pat nagi bayam Haga jaka kabangin hap akata ka kordet la penyo pat ya ka jing ka ba syam ngau pha namar ka jing ka bangi ka dai bandon ka jing mut bat ka thong upol uong
iway ko rin katsan-san praong. Nabakum ta ko para bangay biit jonga. Tulong pi kibayay ni scam bat kibam kenriak no. Bat kibaman kerhai man lakas ngia ka kamu turai. Haga ba pitip scam ba kata ka jing 3 minute jong pi. Kam julong ka baleno hau turai. Ki para bangay biit. Ki kun samla. Bat ya pi ki hap ki berit. Ai ngu yo blay. Namar ba ka jing mi pan ka jong turai. Kapan scam ya ka jingat ka jong abat jong pi. Baka ne ka bangi jiat hu nakaktin ka jong blay sa pangka gospel ka babaha sa kibreu baro ka don haka ka bor. Bada ba kiyo sngow ya kata kiyo sngow baka long ka kubor ka bau blay upan kendu akidok nur ki mensim ki jong ki. Bat bun kibreu ki kela ki em ka jing em ka batamai. Nakataka daw hakan ni kasngi kom ki kun ki jong try tungin lek kemen tungin ai ka jingo bat ka burom syau namar bayo jisu lapen mi pat dailing ba ka jing mi pat ka jong o kabalong ka jing kermen ya ka jing nget ka jongi ba mangiru ngin sayo ban mi pat hakata ka jing wan ka bakhat do kajong nong pen em jongi u Yesus Kristus u blay un kerku na kabenta ka buram kajong u amen ngnya duai a blay u pa jongi u bah peneng ngi duai kin trai ba man kerku ya ki kentin ki ba malapen ngau leng bau syakri berit u jong ba ai kin ko pa kin dayo jaka hakini ki ham ki berit bakin sngau thu ya ka dor ka jing mi pat ka jong ba bat ban sngau bakin sngau thu ru nadu bakidang long kum ne bakin he kin san la he la sha la chisngi kinang long ki bas kham ka jing ngai hame daring kan ru na ka benta jong ilang baro ai bangin mi na ka de jing syakri rengkan ka jing kut jing mut ka batmai namar baya me la pen mi pat ka de yangi bangin IT tmai bat bangin coaching mut mai bangin im ngin syakri ngin penan buram tang ya ka kerteng ka bakhuin ka joma ker khui ka ni jing syakri barang sa jong ka balang ker khu gen trai ki benta baro ha ka kerteng ka jong Jisu duai amen. Kublai shibun pastor nam nang kubor ke bokodor nam nang por. Nilai syak skor bha. Bat kedua problem ni sai ban kerkuingi. Rengkat bat ka kubor ke tin jo abangin semi no nak kaying ke kentang jo. Kublai shibun pastor sin pat problem rengkat bat phi ngi pha ai phi dak jeng kerku kerdo ba ka jeng duai. Bam semi no nak balang ke jongi. Dengan penuai no kajing syakri yang boleh dikapor, ni penpaus keburam ya barok no hiksim benta, hoi kentobro ya organis bat no lam jeruai, bat barok kiwi pat belasim la kajong ke benta, ublen kurku ngilang barok, hoi nadu kenong syarai, kidukot ke komiti balang, ki permengait barok, ki perlok perjoro, ngin mi nang ni bat rengkat kena ke kubur istar, ya kemal syakor langba kena kapor, ublen kurku ngi. Ban ngine penwai no ya kajing syakri boleh nak por ngin ruai kajing ruai ke ba prapo henriu kajing mi pat ukres hajing tep olathia Jisu nong penim kasngi balai uap utrai jonga joj najing tep ulami da kajing job ba yakinong syun kum nong job ulami najing yapdom baru em badru khoj ban sunshar junom ulami haleluya ulami bro lightly record kajing bat ka chorus kajing ruai ke ba pra pahun reu dakut kajing ruai ngas ba ban kerpa di pastor jingi reverend London sim ban duai bat ban pelai jingi da kajing kerku penuai kajing ruai ke ba pra pahun reu. Tep ulatya Jisu nong pen em
Putra jonga Jona jing te ulami Daka jing joba yakinong syun Kumunong job ulami na jing yapdom Padu embat rikut bansin sya Junom ulami Hallelujah, ulami. Sep ejing tep ki a Jisuno ben em Sep ekajing shon sha Putra jonga Tep ulami Daka jing joba yakinong syun Kumunong job ulami na jing yapdom Adu embat rikut bansen sya Junom ulami Hallelujah Jing yap kam la ban ban Jisu no ben em Yu ma wa kang uran Putra jonga Join na jinte ulami Daka jing joba yakinong syun Kumunong jo ulami na jing yapdom Adu embat rikut bansen sya Junom ulami Hallelujah ulami Tungindai, ngini dua ingin sayo ega jingkar kupan wai. Au blay bok pau jang iba habeneng, ngiaingo eme namar ke jing mi pat ke jang ukon jang me bad unong penem jang iu Jesu Kris. Ban ngiaingo nagabenta ke jing rakhe ke bangiyo hagani ke sngi ke jing mi pat jang me ko try. Ngiaingo bangila bandana ke yeng ke bakentang ke jang me ban mani ban syakri me ban nginget bamela pediang yaki eki baro bangila pendap hagani ke por. Kum ke jing aingo thanga khmat jong me ngi aingo ru bamela krena pedeng jongi ling baki jing ruai ki bangila ruai ling baki niki jing sakhi jogi heb ki baret hoj mela kren ru ling bau shakri jong me pastor ibalawan ban ai gani ko khubor ap deng jongi ker khui pastor ke yeng sem ke jong i ker khu ya ka balang ke joi pastor ka balang ka ba paramarjan bat ngi kabalang golf links bat kabalang mauro kerkhu ngilang barok ko try but abingin wan pai pat sashisin aga yeng ba kentang ga jongme bengin yo ega jinga seng mensngi ngi aingo ba me sngo gi jing duai gi jongi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong pen em jongi Jesus Christ ke jing ai e ke jong Jesus Christ uba utrai ke jing e ba ke jong ublei uba ukpa lembat ka jinga selok ka bathyang ka jong mensim bakhoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat kireu ngai ru kaleng satalak kane ka perthai menta bat shadoki arta bamjukut ru amen.